Yo le se don bon na pedeng jong pi ki ba mat lemba ke jing e ke jing ele ha ke jing im ke jong pi pis ngau kat ba pidang syakri yo blai kat ta ke jing e ke jing ele ke dang wan ha ke jing im ke jong pi endai nga kwa ban ong e pi abau soitan yo i ba pi syakri hok yo blai u kwa ban pen hap ya pi lemba ke jing e ke jing ele pi kan mau yo syakri jong try u job u blai ong kat u job anam don u breu ha ka kendau ba syap ting burom yang u soitan ong haba me ker khu me pendap me penbiang kas pak ka pau na mata u job kum noste syap ting burom ya me u blai uang mela man tanju yo job handai memla man kata ya ka man sim ke jong u soitan u pendu pendam ke jing dan jing em ke jong job ya kas pak ka pau ka bau dan ya ki kun ki kti ke jong job bat u pendap yo job da ki tok jao baro shiren yang handai u job unam syam kan ria da ka jinget ke jong no blai penban u job ong lengkot ngami na ka khpok ka kami ke jong a lengkot ngalek pai pat syata u blai ba ai u blai ba shim ong job de na mar kata ka jing im ke jong a ka jong pi ni hap pandon kum ke jinget ke jong job ni la ban mat ke jing e ke jing ele ka jing im ke jong a jong pi handai ngim de ban kan ria kum bon sha kri jong trai nom kan ria da ka jinget ke jong no blai de na mar kata na man tau trai ong pi ni hap ban rai kot la ja kat ba ja long kat balong ngin bot ban ngin sha kri yo trai ngets kem ba pio sngo ya ka jinget jong no sha kri jong trai u blai dong kar khui pi u blai dong yo ko buram